Hadien ka jingïashim bynta ki heprit ka Voice of Children's Home Mawkasiang ban rwai bad tem ha ka sngi Sam ïa ki mobile phone ka tnat sorkar, ka tnat social welfare sha ki Anganwadi workers, kaba la long ha ka 3 tarik u Jylliew 2025, u Conrad Kongkal Sangma, Myntri Rangbah ka jylla, u la pynbna ba un sa pynbiang lut ïa baroh ki tiar jingtem jong ki heprit na ka Chief Minister's Special Fund. Ïa kane u Myntri Rangbah u la pynpaw hadien ka jingïoh jingtip ba ki tiar tem ïa kiba ki heprit ki la pyndonkam ha katei ka sngi ki dei ki tiar jingtem kiba u Myntri Rangbah da lade hi u la aiti sha ki ha ki snem kiba la dep. Haba ai jingkren u Conrad u la ong ba u sngewbynnud shikatdei eh ba u khlem pynbiang lut ïa ki tiar tem jong ki heprit ha ki por kiba la dep. Kumta u la bthah ktien ïa ki director jong ka tnat social welfare ba kan ai jingtip sha u ïa ki jingdonkam jong kine ki heprit ïa ki tiar tem bad un sa ai jingïarap na ka Chief Minister Special Fund. And therefore, such a beautiful program where we saw young children from different homes, children homes that came and performed for us. It was wonderful, wonderful music, and I feel very unfair that I only gave the music sets to one of the children's home. So Kong Dori, you have to make sure that we give the music sets to all of them. So I would like to ensure that from Chief Minister's Special Fund, I will give music sets to all of them now, so that next time all of them can perform a song for us, and that would be the right way to move forward. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.